buan ha kijing ya keren sharum sanang ne wat ha kilat pathai khubor bat buan na kipaj ba kabri hunyo trap ki ba arta tian ya kijing dan basisha ki dikhat kaseng HNLC khamtam e kinong yalam namar shuyo i bat shuyo ngau tang ha ki khubor henrei na kaliang unong yalam hakmat e kaseng HNLC ubang YouTube kum uba san ku panong trau open shy dalade namar buan ki paj ba kabri hunyo trap ki baju keli hatu dan shisha ne kumno uni unong yalam kaseng HNLC bat ha ka Facebook profile ka bade jong uba san ku par ula panmi ka wai ka jing tho bat jubab shy ha ki khubor hoi ngadon ha ka jinglang beriau basisha bat ngadon ban yale persha ngadei usan ku panong trau hendrai ka kerteng basisha ngadei uat borlang nongrum na kahima suara bat ngasong ngasa ha kadong krishnong suara ngadei uhnyo trap ubakren dain ban yakun ya kijing shisha bat kahop na kabenta ki beriau jonga bat jong kajat benriau kasi pila ban khod yanga kat baphiman hendrai ha kabakut pinham bandi ya kasarwa kabapishad hi mapi penkut katei kakerwo kabapha da uba san ku panong trau General Secretary kaseng HNLC